or Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Haka step Phyrngap jongka lai phui terik unai lar arajar apsan. Kumba haka por lai biji min step. Kawai ka Maruti van ka badan yo registration number ML North San V. Kendai nyau San Rio. Kabala penieng hakmat ka Tirot Singh Memorial Hall. Pendeng umyong mairang. Kala kemding bat julor lut. Ya ka jing kemding jongka ni kali. Bala long try do uraja sun na ka sinong demdingim la yoi da ki arngot ki briu ki bathia miet hapo ka wei ka kali ha parking lot ka badan hakamat jong ka hall kini ki briu ki la yoi ya ka jingklang jong ka ding ki la pentep sa ki nongelam jong ka sinong pendeng umyong mairang bat ki nongelam sinong ki la pentep no sa ka fire service ka telong khubor na ki nongelam sinong ka yathu ba kawai ka kali ka badan yo registration number ML North San P hinyau rio lai lai ka ba Ïeng hajan jong ka ni ka Maruti van kala inglang malumala na ka bumper bat ka headlight ka telong khubor ka ituru ba hadu menta ampala bantem ya ka daw jong ka jingkem ding ka te ka Maruti van la ka de na ka jingthot ka kali ne don ki bathang dusman ya ka